blay pibaro kat nungun na pleng jong pi ki bakmen ban skap e khubor ke jong blay nakoi kamit sikoi pat nakoi ka por sikoi pat ni kwa ban Ainguh yo blay bu ai ye pi bat yang a sisin beng ye kanikalat bangin ngap lening bangin pule ktin ke jong u kham tam hakan ne ka TAIEW jong jingduai kham tam kerpang nam ta ki samla jong news nem arajar arphulai ngakwa ban ai kublei ru ya pastor S yang pliang balai sam yang ye khubor menin kemet dan ne menin kesngi chepang ban I kalong ban khendo kabenta ga jong nga pad hakan ne kemet kalong dan ne hakan ne kapor kalong ban I kalong ban Ainguh ban I kalong ban Ainguh shwa bangin ya chukubor tongin pedem kle bat ngin duai ablei khwa jong yu ba beneng ngi kwa ban Ainguh ye meu try namar ba melai ai ngi kene ka jingim bangidang yo ban ring man sem ban yo ban tray ban kta lane ban snap I khubor jong me ha kane clip man bedon kam yang shakri barit jong me knam bakal long jingker khu ya baro ki khon jong me bas ngam I khubor jong me ha kane clip man ka kten jong me ko ong ka jing pang khre jong ka do not ka long jong breu Henry kten ka thle ka wan na me utrai bedon kam yang atrai to ai bikin nokin ten ki ba min shin tur jonga ka de ban wan na khet jing snake jong me ha ka teng jong me jisung ipan Amen. Ban I kalong ban Ainguh. Ban ya chikmat kani ka jingi thok khana jonga ngakwa ban phin mudur. Yalade ye kane ka wei ka jingi thok khana. Shumudur mapi lane manga. Ngile jingi ha ka wei ka wa. Badon gi breu ki be sajan. Henry phile jingi. Kat ba phidang jingi dang jingi. Pikum kem telat no, bat pila sedang ban ngam jelop, pila siu tu, bat pila don kam ke jing yarap, ledam don ba yarap ye pila ban yap, bat pila give up, pi siu tu bat don bor siu, Henry kun san way breu yo I bar bread yo telai, hajan jong bat pikum yo bat yo tu telai, bat ula tan tau breu ye bat ula pelaj im ye nong tau odala poisher ke Henry pimpat itu breu. Let's say pila ngoch bon ye ko Henry pila sedang banjir ho ko kala sedang ban mi bat pila lajim on the pila im gi breu kila pej ye pi kila ker tawir ye pi bat kila Henry kensan pi ong pio inen kumno gejing bat jong ai tu telai bat ngala lajim ne pin sumudur pi ong ba pio inen no gejing persang jong ap lajim bat ngahi bale bat ngalajim hato pin ong tal Sumudur pin ongum ta kita gi broken ongum no ngam thalai bangin ongum ta sumudur la da longum ta sabangin la im nagata ga jing yarap utaw breu ga jing kali ga banung kong galong mano ba pla im nga ka ei ga kerteng chung she ei udon balai piwat u namar pikwa ban Ainguh yo ye ka ei ka baula pani ga ta jingi ba yarap ye pi let's see pi kwa ban ted au let's see pi kwa ban I give you let's see pi kwa ban khot you ban wan bam ja she yeng jong pi ba habangi I ni de ban siungu na do ka download ka jangi ka jing siungu kam de ban long tang ba dep kom le ba pen bor pi de don ba I min sim pm Henry ka de ban wan na do ka download jong pi na mar ba pi it ba pit na ka daw pi kwa ban Ainguh kawai ka jingi thok khana ka bangi lap na ka Bible na gospel kat kumlokas kal nong ba nyo de khot ka ba life in real hadu sanpo ngim don por ban pule in details ye gane ka jingi thok khana la ne gine ki de khot baro Henry ngim pule jing mutang arngot ki breu ka banungkong Simon la ba pipule ha ka ne kal nong philap ye weu breu ba ka teng Simon manu Simon u de Pharisee ki Pharisee ki de ki breu ki balong well respected ha ka por jong Jisu ki ba ki breu ki da buram let's see la ki ya lenti ha ba ki yo breu ki yo I ba ki tip ba ki de Pharisee let's see ki da kam kiar si ngai balai ki buram la da ki kran ki da husier balai ki ne Pharisee ki long ki breu do kata ki buram na mar ba ki de ki breu ki ba tip ya kten ki jong blai ki ba tip ya ke an ki kendon jong ki jiu but ki ba tip ro ki jingi kai pateng de ki breu ki ba start la banong bandai tangata Henry de ki breu ro ki ba kham kiaru na ki wei ki kwa bane khle than bat ki wait kom jo but kapasiu si kalong wat ya ka kten ki jong blai ki muhun tang e kten jong blai kala tho Henry ki bentam ro wat e kten ki jong blai ka bala tho ro Henry
Uni Pharisee padu compare hagani ka por hagani ka jing tu kana balay na marba borog Pharisee la pipet na ka Bible ki persang me banwa daw yu Jisu Henry ni Pharisee Simon pan u khot yu Jisu shaying ban bam jalang badu ka compare nei Henry ka jing ka li ka long balay u khot yu Jisu ban bam ja shaying jong o la the people le gospel kat kum Matthias kal nong ba arpun reu de khot ka ba han reu hang ne ngi i ba Jisu la pan khia yu ne Pharisee ba karteng Simon na ka jing pang yang tho le ka jong o na ka ta ka daw u khot yu Jisu shaying jong o ban bam ja kum ka dak ban syungo ban ainguh ye ka ek ba Jisu la le u Henry la people le pinya bai ga ne jing to khana u Simon u khot yo Jisu shaying u ai bam u khot de na do ko do no jung u ka ta jing sio ngo jung u Henry ka wan tang dep ko ki perlok don ki por don ki kep don ki breu le si la ban de mangala ne ma pi ni ai ngo ni wan chi ying jong ble ni ai ko we na bi shipo ni ai ka jing kan show ni ai ngo yo ble Henry om na do no ki jong ni long di Kristan ni bod yu Jisu Henry om na do no jingi ni kong bangi yu Jisu ki duai yu Jisu Henry om na do no jingi ni le tang dem Henry don pat skoi ka breu ha ka ne ki jingi thokna ka ne ka breu pat don ba khot ye kash ka ne ka jing khawai kala wan pat kala dem krup ha ki jat jong Jisu la jaw ki man ne ki khmat jong ka but kala on la jaw ki man ne ki khmat ha ki jat jong Jisu kala shim yu snyo but kala nyat but hadin kala shim ya ka jingsle ubi ka debi alabaster but kala the ka but kala nyat ye ki jat jong Jisu ka ne ka breu bon ki breu ki scholars ki on bakade ka Mary Magdalene kade ka para jong Lazarus bat jong Martha balay par kane ka breu ka legom ne kane ka breu la be pipet ba ya ka history jong ka jing kane ka jing ubi jing sla jing ubi alabaster kade ka jing ubi ka baremba ha ka to ka por but kala shim ay gani kala the ki ka jong Jisu but new breu o Simon on yo you first you Jisu bo sha ye kani but ong le day shi sha o Jisu de no itol pa hatu tip kani ti ka breu ko pop plus dang ban kren kita kentin Henry o Jisu haba yo Simon don kum kata jing la kli yo Simon ong ko no hikai la don armut ki breu weu breu shimram sanspa weu breu shimram sanpot ka dinarai but hadien u neutrai pad ula map yo ne bashim sanporu ula map yo ne bashim sansparu phimut mano pa khams yo ngo ne bashim sanpono ne bashim sanspa u ne u Simon u de Pharisee u ong ba u bashim sanspa ko kanra ko unong hikai baru Jisu ong kade ke ka pamila ong ha ka jokur ko me prias yo ba nga siyeng jo me krem ai omenga Henry ka ne de ki umat jong ka ki jao ha ki jat jonga me krem nya di ki jat ki jonga Henry ni kan the de ki snyo jong ka nyat but ko ong bat ndai tang kata ka pinsler do ki pnyang chuka ka ne kan the ki breu ki yo ye ka de ka nong pop la ding puli halokas nyo life ka Jisu paru yo ye ka de ka nong job ki breu ki pet ye ka de ke breu ke badap de ka jindo jingkam Jisu par yo ke jingkam leng ba ke ne kan thai ki breu ki pet ye ka ki da bishar ye ka be ban punjot ye ka hero Jisu par yo de ban ai jingpen im ye ka ko ki perlo ke ne kan thai ka yang pliru ke Mary Magdalene ke yang pliru ke ne ka met ye pi ban yanga ngiru ipsio le sing ipsio don hok show ban wan hak jat jong Jisu ngis nyom dan hok chutang ban pej ban ye bam jarangkat ban Jisu Henry ko ki parlo la da pi IT na do do no ka jong pi la da pi age sha Jisu ai ba ka no ka ba pi le ke ka ba pi ai ngo ai na do ka man sem ka jong pi ngaru ko ki parlo si sen ka sngi ka jingim ka jonga kala long sha nga sha ong bhai ka ni nuksa la long kum si ka jakala breading a jika the nyut Henry Jisu shim yanga lalu kum kani kereu kuntai baru la pelan im yanga ko ki perlo kumbang ai pi ka tu nuksa badu menukong la da don pelan im ye pi ngam art ten ko ban ai ngo tu ko men sim jo pi baro ha ka jo kurkom u Jisu ola pelan im ye pi ban ingan na ki pop ki jo
ke pi kwa ban le nam ta chu ka long tang ke ka ba kum ka ni kan the ka Mary Magdalene ka ai ke ka ba ka don kam don le si ka ai tum mat kam don jan ka ai le si de ki usnyo jong ka bat ka don tang ni ka jing sle jing ubi ka ai lut ye ke ka ba ka don u Jisu kwa ye ka quantity jong phi le ni kam no pi ai u kwa ban yo I ba phi ha ba phi ju u phi de ban ai ngo yo ble na do ko do no jong phi paro ko ki par lo u Jisu dang yai khot ye phi ye sam ye ni khobor ban ong ba u Jisu u ieid ye phi la da phi chi cha u Jisu phi de ban ai ngo yo na do ko do no ke jong phi paro to ai bo ble ka jing so unyai kar khui ngi kal banginang skam ye khobor jong u na koi kamet shakoi pat nam ta ka bu rom ka jong u amen